sau khi wan ki deng pring kyang ki khang yang aบัดพี่บันดลประเทศกันเอลาคัง lahus lap ha u pria tutur bait wat salia lahus lap ha u pria tutur bait wat salia neng jongnga ha per thei de ma pi it marwe tang haพี่งาลาไร ngan idla dum ne shai ngam la ban sa marway klem maพี่หาเปิดเทย nga trangas ko lenga ale tawan siya nga neng jongnga